bala da piswa kren hi pangka IMA banong ke donkam ke investment ke state ke donkam ma hendai bacu ong bat tang donkam ke investment ke state mi lilam ni ke jaka bro khat ka bamla banlong namar ba pila su thu hi upai khasi upai berit hangno ru kan budang dan hi ke jaka kerti ke dustur ke jung u dang im si sen bengidu na jaka si kan be kerti ke dustur ni kam dan shu utang pai khasi im kwa ke mendu jat ma ni kat nang mi ke snang ni dang le ban preserve ya ka dustur le jong ka jaka le jong haba ke ai kal pang ka sarkar pedang nadu menshwa mdai tamangi pinapet kami Meghalaya kayo la ka state kami Mizoram kayo la ka state ka Manipur kayo la ka state Unaga kayo la ka state balai naman ka Congress kala yu ino do menshwa hi ba kini ki paidren ki don kam la la I jaka ka don kam la la ki ti ki dustur ba ki don kam man pinyat ka district council kami akata te kanong dem pisu tu panong menshu penmi napat data ke investment yu ban shu penyat jadi ta agency ban penyat maki kat baman ban thiet maki kat baman ngathang don kam ban ya khamya mirjung mat shwafi man shu ong shu ya kirki ni to mi ha ni ban ong ban don kam ke investment belim don kam be hi ke investment ni ban ong ban sim du no pat ika jaka ka bob de jong u trai khasi kata te ka bam na hi ra man long lan no ru ma namar manu ru batri business ni bo ong bangi ki trai business nama be ki don kam ika jaka ka business li ki don kam man penya ika business ka jaka la da ki shuwai ru ko long hi ka jaka la da ki yo ko mai ru ko long hi mde e bo don kam ba tang bo wan ra investment buri hone means ka jaka ru khap ia ni ki kata te bam la long tat hi lan no ru ma namar ba babon sen ni bersyu tu khana IP ngalak nila I bakla palat phe na menshwa ru pi nga shi I kila bon kini ki corporate skill awan hang ne ma kila aplikar khana ki ba phero si siman plan ne ki ru ma porbo ki pli ke ni ka sarkar kala ai ki kita ki ba kin le ta ka business an ne hanai u khasi jungi u batre he ki tu ki karkhana ki ba phero ki tu ki office ki ba phero ka reservation ka shulong bet ban ai kam ki khasi ne ki bong pat ka kam yu plus tu hakano ka organization ki kam kem de eta ki we ki jat ki don ki department ba pher mashu ai nuk sai pi ka don ka finance department kin don ka marketing department kin don ka sales department kin don ka HR department kin don ka operations department kin don mashu ono ka R&D department research and development department kum ka siman plan ito don kam ndai tikin don sa department mashu ka procurement department tela da pipet nyo pratli department u khasi jongi upli u shiyo tang ka kam ai ga ban up ga chaba dan ta ki kam ban samsha ki kam ban pangkho ya ka khana ka ta tak bam lang phi namar ba ki khasi ki abon ba te ki bala nang la start ki bala pass ki MBA ki bala pass ki PhD ki bala pass ban shi ono ki doctorship jong ki ki lang ki bala pher ma te balai ma ki pli ki myo ta kam te balai hakta ka porbangi ai ki ni ki pli ban pli ki ni ki khana hang ne balai ngim sna de ta ka reservation policy ki bala khamnong paka but at different level ma means ki level lu ki plus tu ke department ki don ba pher ki level lu ki don ba pher ki don ki junior management level ki don ki middle management level ki don ki senior management level te haman ka level hi ke man don khasi jungi na ban ong ma chu ya kam ne kam na ban long ne namar ba ki reservations kan don kam be hi namar ba la no manu ba wan ban tre hang ne ki khasi jungi ki dai be ben yo eka kam amde ban ong ba chu ya ki ne wat ong ba amla ban ngej ban ong ba khasi jungi dan ki pala long qualified ngil long qualified hi ngil la UI hi ngil la trai jan baro ko ke India baro ko ke perthai ngila yawan ngila ya kendo ngila ya kendo bon jat ki jat khasi ki batre sabak ki bakwa man phai biang ngi kwa ban ya ram hi ken ngila ke kendo wat ha chnong la jong ru te kata ki ke ni na thai ke district council ke ban pin klan ma ke ni kita ki